She's the it girl, she can't control it. She has it. Kakenhun nya senrop lang jung kinong nyak kali kamay na duk sumo, taxi, pick up bat ki boss, hapo ka shatri jung ka joint action committee jung ka all riboy passenger vehicle, menta ka singa khat riu tarik ujemang, kilalek bani kendo yu deputy commissioner jung ka riboy arpet upadaya, bani keren halor ka jing jung ki driver. Hakane ka jinglek ikendo alam khamat uba Binas Makri kum chairman, bat uba Vincent Sokhwai secretary, kalong bani keren halor ka jing bat jung ka office UDC kali kamay, nadu ka duty covid khat khandai, ka duty election MLA ka Badang Sudap, bat kiwe-kiwe, bat ya kapisa na kaliang ka department, kimpat pelai setia haduk mentah. Mentah kasni na kaliang ka Joint Action Committee of All Riboy Passenger Vehicles, ringkat ki nong yalam jong ki asosian befer nilai yawan benbu kador khas ka jungi hakmat Deputy Commissioners Badan Buram jong ka distrik ka jungi ban penpau ya ki jingye ki ba ngi ki try kali bet ki drivers ngi kendu ka jingye ka ba ngi kum ki try kali bet ki drivers ngi kendu kalong halor ka jing bom penlaj pisah ka sarkar hak duty ki ba mangi ki drivers ngi lalej te kabil ka badangsa kalong nadu kabil jong COVID-19 katar ngimpat yo hadin kata ki duty ki bangilej kapor Independence Day Republic Day katar ngimpat yo te hadin kata kabil ka ba late duty haunu election MLA Badang Sudap sian kataru ngimpat yo haswa ba na kaliang ka district administration kan bat I kali jungi ngilawan bani kendu bani keren alor ka jing suki ban siu ya kapisa tingiladon ka jing keren bat na kaliang ka district administration kila ong yingi ba ya kan ka bil jong ka election duty kinom penslam ban penlan henrei ka ba pensa lengwa ane pensa yingi ka umdum wat hadu mentaru ngimpat yo ya kata kabil ka bangi dei hok ban yo dei halor kata ka nongrim ilayawan ban kendu ya UDC te hakane ka jingi kendu jungi UDC kalong ka eke ka bas ngutenan ban kaliang ka jungu ula kular hakmat jungi menta ka singi ba ya ka bil jong ka election duty lakumno hapo ine khatsan lane arpo singi unsa penlain no kata ka dei ka jingkular na kaliang ka jungu ngi penpau ka jing sungu yo UDC jungi halor kane ka jing simkia ka jungu bat na kaliang ka jungu ulaong ru baya kane ka bil COVID-19 bat kiwe ki bil ki bangi dangsa unsa simkia bat unsale kat bala na kaliang ka jungu ban penlai no kamkloi na kaliang ka jungi ngi sungu ban penpau tanggatai